Cumudul dah keselam. Kan long kumno sarai. Kau gangam lut barok sepok kendau. Ada ayak tu meh. Memang isu dah. Iding buon ba cakah sini mah. Atrai di pentip naik kibre sasar. Kibre le mentah ki thiet tamen yok lom centiam. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kumba Shispa Prapusan Ngut ki Samla nakaleng ke Eastern West Khasi Hills District kilawan poi syaka recruitment drive bala pelong da ka Meghalaya State Skills Development Society jong ka Sarkar Jilla ha ringkat ka jetrilang bat ka District Skill Committee ka Eastern West Khasi Hills District. Ya kani ka recruitment drive la pelong hatirot sing Memorial Hall pendang umyong Mairang ha ka arpau terek urempang aracara penrio. Skill Development Officer ke Eastern West Khasi Hills District Uba Samuel Nonglan ulaitu bagi don ki Samla ki bala wan syakani ke recruitment drive ki bala penpa bagi kwa ban letrei omtang syabar jongga jala handrai ki angnut ban len wat syadu syabar jongkari India ulaitu ru baka jing pelong yakani ke recruitment drive kalong ban plilat ya ki Samla bagi nyo yaka kam ka jam ki Samla ki balawan siya kanika recruitment drive kila penpau ya ka jing songu ya ka Meghalaya State Skill Development Society kabala plelad ya ki Samla bakin yo ya ki training baper klam dadon kamban siu pisa bad lingba kanika recruitment drive kila yoru ban jet ya ka kam ka baki kwa ban trai. Kaji songo kebasibut kena MSSDS kepala pelelat pelinti yangi kena kiba nimlak syuk banlek pulih nambar ba kajeng bat pisah bat ba nambar ka MSSDS nilayo banlek training bat mendak training ru haka front office haka GC society bat mentah kadon kene ka recruitment drive apa Mairang bat ngila enroll yela de bat ngila jiat ikam ka banging selek terai kum hotel management hapo Germany kwa bang pensilor ya ki para Samla ba kem la shu ban lek pulih ki dal sibor ki training nang ba kan ke MSSDS enroll yela de bat wan man yo training free na kan ke MSSDS bat pinru pesayo ikam apa biang ban betelti yela de ban yang halak ki jong ki kejat Hadin bangla dap ya ka training jongka front office te bala funded ka MSSDS iwan hang ni akan ka recruitment drive ban jet ya ka kam ka ba nikwa ban jet bat ka jing jet janga ka dei ka hotel management ka bade sha Germany bat kala ai jing toy shubun kuming kun Samla ki ba la dap ya ki jing pdi jangi bat ki ba mila du linti te kani kala arab shubun ni kule shubun ki officer jongka skill development jongka Eastern West Khasi Hill District te ngakwa ban pensioner ki ya barok kun Samla ki bala adab ya ki jingpili jongki ki bam kwa shu ban continue ki master ki jingpili jongki ki ba counselor te shim ya kani kum kalat ba kakabu ba pinyawan khnang shikani kum kini ki training kalong kajing mentoy shibun nama kadi ka free training de kakam ru ki ai ka placement na bentoy jini ki kum Samla tengah sodap dak jingkemen ban pentip sipi bangi layo man pelong ikan ka recruitment drive hapok ka district jengi ni sedang menen hapok kin Simoria bat mentang singi hatir sing Memorial Hall hapok peneng umyong na kaliang jong ka Meghalaya State Skill Development Society lingba ka Sarkar Meghalaya kajing angnut ka bakongsan bakajing tu ka bakongsan galong ban ailat plelat plelenti ye kinong syong snong lani ki Samla hakum kani ka juk mentak kajing yo ilat ban yo kam yo jam kenang bakila ban tebet syuk yala dia kani karansan kamdi tang kajing ai lat iki bakin tri syabar cela lani syabari nri ka deru ka nongrim ka pakongsan haba ni syam
dah kan ni kalat haba ki kena kiyo ban lit tri shabar jala ne shabari kiyo ban pen kut bor ya ladi ya ki sab tri kam ki ba pher ki ba shawi ki jala ki ba laya kam shakmat ba kiri ki ba kam shakmat kini ki buat ki sab ki ba ki kena bagi litri sikti ki caka hadin habut lada ki wan pai sabo kari la jong bacha la kisnong la jong kila ban contribute ye kini ki sab ki buat karbala ban pen kiu ya ka socio economic development jong ka tang jong ka district ndai jong ka jala bar kawai tena kaliang jonga ku skill development officer jong ka Eastern West Hills district ngakentu ye baro ki pat nong shong tang jong district ndai jong ka jala bar kawai ngidon ya ka recruitment drive ha baro khat artli ki district jong ka jala lada phila klam yo ban wan chani ki don ki calendar ki bingi long shaki ki district phila man le chikito knang ba phinum du ya ka ni kalat panchim ya ka ba la ai lat lenti ta ka sorka but na pading kini ki bawan simentaro ngilap ni sodap ta ka jingkiman ban ong shapi ba ki babuan hiro ki penpau ya ka ta ka jing angnut bantre tang shabar jala ndai hado shabar hiro tingi sodap ta ka jingkiman ba kini ki khana samla kin sha shortlist kin sha select but ku manglaban mene ba kin lit shim ya ka exposure jong ki shte but kin lawan ki yo ban wan ra ban pen bhasha shu ya ka ta ka standard delivery of services ban pen kintiu ya ka yo ka kot jong ka jala borok kowe. Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys, party time. Ewkhd.